Batisi TV, lawan Rashipi daka Frank Yamaha, dan Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ringkat baganet foodish, ordar mapi, nginwan ramani, hakir dobyeng jompi. Ki Nohikai School Contract ki Badan Hapok Kshatri jangka Meghalaya Government Lower Primary School Contractual Teachers Association haka arpu atrik unopra arajar arpu ar kila penrem juri ke jingle arsap jong ke sorkar Meghalaya Democratic Alliance bayalam daka National People's Party daka bakeno ba ya ki wei ki Nohikai School Contract ke sorkar kala dep be kamlun naphang kat ba ya ki Nohikai School Contract ki bahikai haki school Sorkar hapo ka Dadang Grey constituency kamalami khmat du James PK Sangma omtang ba kidang yoklan ban beteng ya ka kam hikai school handai ka sorkar kalanang thungshu shu nalor ki baladon lupa ha ka jingi kram bagila pathai kubor president Jong Kaseng ubabu berbor yang tem ula ong ba ki hikai kontrak ha Dadang Grey nalor ki baladon lupa hadu shispa sau khandai ngun menta lanang thungshu shu da ka ba penkiu hadu shispa andru pu arngot kat bashkiwe ki jaka kila be lun naphang namar la aidau ba kim patla satya ban pendap ya ka Meghalaya Teachers Eligibility Test kumbala dawa dakat nat buli puthi jong sorkar shushu la ong ban kaliang jong kinoi kai school contract ken sapelong daga ji khi ka bajor ban dawa ya la ka jong ka hok jong ki ha kini ki khindiat sngi ki panwan ngi bo kare ka jikali ya ka sorkar nadu chief minister but education minister hato kaya kaya ayu kakpo jong kino hikai kontra hapo dadengiri bat jongi ki badon hapo kajala namar ya khanlang kuncu balai pinang increase ki numbers jong kino hikai kontra hapo dadengiri balai pat lagi pim snapchu kata kata ki jingkali ka ba ngi bu hakmat jong ani sarkar ka mentah nang ta kabar ka bangi kwa penpau khublai shibun ya chief minister bala akran hak khandai trik jong November arjar apwa ban regularize no ya ki ad hoc workers po ka jala ki lai jam just pak life sanmot katkum ka order ka balami na ka personal department ban khangno sindon ya ka jingthung ad hoc nadu isnam nice pa nyobo fra kabangi don hakti jongi menta but kaji matha na po MPSC kalomba bakin hak ya dan bagi norms hapenda ki DSC hapenda ki MPSC shwaban regularize hanre uchim minister badan drom jongi hak khandai November arjar arko ar laong ba unregularized no ya ki lai ajam jus pa lai pesan no but what ki bala khlat no ru an I pension habayani pi ong haban pendan amta kadai ka norms tagadon jinga par ayu but kita ki wai pak ki par nong trai namar makiru kidon nak sanction post mangiru kidon nak sanction post yang i ong ba long ya pi namar ba pi ha pendap ki norms hanre ki pate ki ong bum don kam pendap norms haka jik snow pakai jinglap jumi kalomba mangi ki don kam khas pangut kam don jing mentoy ya ki benlai sek election yon long hak election ka benlong arjar apply namangi long khnjet ki numbers hanre ya ki no tray ad hoc pate namar ba ki number jo kilong layajam jus pa lai pesan Kiyai syafrang ban regularize hampen dat norms kata kade ka ba ni smolmo hadu kade ka pon nangka ka basaw ka bangakwa ban pensno nadu ubra September nakaliang jonga la bersang ban kho ka sorkar ban lai penbai wa hadu bangala IT ya dokumen si jonga dengan kau berkeli dengan masyai, yo chief minister badan belum jongi. Pilih ayu ini dokumen sejonga. Hadu mentah, hadu semua na am kumuk le jonga jela. Haswa berpoy election ba kabut ba kodor jonga kanduk
wat akalong tang sipot ro kibabun ki pernai kai kila pensngo janga sar ngiru nginput na galanti jongpi ta ka bagi lai ai tino na kaliang jonga akerman pa kaswakar kan snga kum tanga khang yaki phimde banya chaprang ai lak choi nga bangan le hadela chief minister badan brom jongi usno bun bangan le bangan do ben thapun ho arjara provide nakaliang jonga ngadai tambaret nanum smoy ai kata nang ta ko khadu ngala persang balai kendu khadu ye chief minister kade jing thumu jongi ala bu ka appointment nadu bunai november hanrai hadu mantaru ngamyo latsu ka jing thumu jonga kalong ba manlai kli da ka basai kumno bule da ka banta ki dogoman si jonga hanrai na kaliang jongi imsha ashu balai kendu yangi hadu manta kumta ka bu yangi kinai kai kontrak haga jingsa dum haga jinglengo bat khamtam haga jingdu mensim kumta na kaliang jongi haga meeting ka balda ki rais kham pagina syafram wat hadu kisnan ki banwan ro bandon ka jinge khi banyo hilaga jong ka ho kong yonong thao namar bahag tu kasi balai ni penkut kansan kadon ka jipan snow jong ki babon balang aki pernoi kai ni namar i kumba kaladon ka jingkulur mar namar kinongwan kasyang ro kilanang bon i kumba ki pernoi kai jong iro kim kwa shu bandang continue namar ba yo kan jia ai ka jingkulur mar kumta na kalian jong i buram ya ka jala ka jong i khantam ka sukasai halar kata kata nongren bagi pensange ipen kut kensan no ya katu ka jingsha khan ka jongi hoi ka jenge khik kala ban kumba piong kala ban smobang hanre namar bahaka tu kusmi nakaliang jongi ki no hikai ngila smobun ban boy tang tu khas kecil hanre namar ba I kumba ka kala lam se ka jingklur mar da ka jing wan iron sim jong ki babun balang khamtam ki kini ki NGOs ki babun nakaliang jongi ikumba ngimla shu pendang telakam nang daga daw ngila shu pensaneensanya ketuka jinge ke jongi